Khubor ka Batesi TV. Together we achieve, together we can fly. Reaching for the sky. ICFAI University, Meghalaya. Ki samla Khasi ki la hap ban siew 5000 tyngka sha uwei u bar jylla na ka bynta ban pynrung kam security ïa ki ha National Institute of Technology, kaba don ha Saitsohpen Sohra. Hadien ba la ïoh jingtip ïa kane, ki dkhot jong ka Hynñiewtrep National Youth Front lane ka HNYF South East Sohra Circle ki la leit ban ïakynduh ïa ki bor kiba dei peit ïa kane ka security agency, kaba la tip ruh kum ka North Eastern Security Services Private Limited. Bad ha ka jingïakren bad ka company, la pynshai sha ki ba kam don jingtip satia ïa kata ka jingshim pisa, hynrei ka dei kaba la leh shimet da u supervisor uba la tip kyrteng kum u Bal Bahadur Mizori. Bad ha ka jingïakren para ma ki lyngba ka phone, u la kular ba un pynphai noh ïa kane ka pisa kaba u la shim na ki arngut ki samla kynthei kiba la trei mynta kum ki security guard ha NIT Sohra. Naduh 19 tarik i pa ngi, i pa ngi ba hana ka dei jong ka uniform ki nga ïa send de. Katno kata la? 5000. 5000 tyngka. Ïa phi baroh arngut? Hooid, ïa phi baroh arngut. Nga te u ong ba nga hap ban ai sha kata company jong ki sha Guwahati. Hap pisa 5000. Te nga hap pisa. Kam kong te ni ko pyrkhat noh ïa i. Ki phone na ka company jong ki na hapoh Guwahati. Ki ong ba la jong ki la dang ne, ka te jong ki te la ta appoint ban leit hapoh NIT kam security, te ki dei. Pasal phone kita te ki la phah. Te mynta te ki la ai number phone ïa ngi wan. Te ngi wan kren ba u sam. Phi la ïakynduh ïa uta? Te ka kam ki la ai ne pat? Oh, ki la ai. Ki la ai ka kam. Katno phi siew pisa? 5000. Nga send ka 11 tarik jong mynta u bnai. Nga te 9 tarik mynta u bnai. To phi la dep join ïa ka kam mynta? Oh, nga la dep join. Katno bnai phi la trei? Ngi dang trei mynta u bnai hi. Ka mut tang ïa phi ki pan ta ka pisa, kim kham pan kiwei kiwei? Ngim don jingtip ïa ki shiphang ka. Ki bun ki rung kam thymmai ne kumno? Ka tip ïa phi? Ngim tip mo, namar ngi la shong thymmai, kim pat tip ïa kata. उनसे 5000, 5000 पर, उसका पर गार्ड का लिया है बोला। वो लोग एनजीओ पार्टी ये प्रूफ के साथ आया है, ट्रांजेक्शन के साथ। अच्छा, अच्छा, ठीक है। तो एक काम कर रहा है, मैं उनको ऑर्डर दे दिया, अभी वो वापस कर देंगे। वो अभी ये लोग अभी गेट में अभी ठहरा हुआ है। अभी चाहिए। हाँ, तो अभी वापस, अभी भी वापस करो पैसा जो है, जब तक नहीं करेगा हम नहीं जाएगा बोला। और हाँ, जब तक नहीं करेगा वो वापस नहीं जाएगा बोला है। और अगर डिले होगा तो एफआरआई दर्ज करेगा बोला। हाँ, ठीक है, ठीक है। ठीक है, मैं बोल दिया हूँ। थोड़ा जल्दी बोलिए तो सर, इनको यहाँ वेट किया है। हाँ, ठीक है, मैं यहाँ और एक लोगों को बोल रहा हूँ। हाँ, ठीक है। Ka jingwan jong ngi hangne hapoh NIT ka pynlong hadien ba ngi ïoh ïa ka complaint, kaba ngi hap ban pynkynmaw hangne, kaba ngi la don ka jingïakren mynshuwa bad kane ka NEST agency ba hangne ba kan ym shim pisa shi tyngka ruh na kine ki security guard kiba trei hangne. Te la don ki arngut na pdeng ki khynnah kynthei kiba la ïoh ïa ka kam security guard hangne. Te hynrei na ka liang jong u supervisor uba ngi la tip kyrteng kum u Balhadur Misroji de. Balhadur Misroji. Te une u supervisor u la shim, u la pan pisa na kine ki khynnah kumba 5000 marwei marwei. Te na ka liang jong ka seng ngi la wan ban ïakynduh hangne bad ngi la phone ïa u CEO jong kane ka agency, jong kane ka NEST, bad na ka liang jong ki, ki la pynpaw ba kim don jingtip ei ei ha kaba ïadei bad kane ka jingshim pisa jong une u Balhadur. Te na kumta na ka liang ka seng sngew ba ngi dap da ka jingsngewkhia kaban jia kumne na ka por sha ka por ïa ki paradoh parasnam jong ngi ba kin don ka jingshah ktah haba ki leit ban wad ïa ki bylla ka sngi ba kin ïoh ïa kata ka khaw miet khaw step, hynrei lyngba ka jingdon jong kine ki briew kiba nabar jong ka jylla kiba dei ki bar jylla ki shim kabu da kaba ki bat ïa ki kyrdan kiba heh ha kane ka company, ki shim kabu ban pan pisa ne ban demand pisa na kine ki paradoh parasnam ki jong ngi. Kane kaei kaei ka long kaba ngi na ka seng ngi sngew ba ngin ym ailad bad ngi la phone ruh da kaba shai sha kane ka company ba ka dei ban weng kam noh ïa une u briew ba mlien ïa kum kine ki jait kam bad lada don mano mano kiba pynmlien ban demand pisa ne ban shim pisa na ki paradoh parasnam jong ngi kiba bat kum kine ki jait kyrdan kiba heh, na ka liang ka seng ngim ailad bad ngin wan mih beit bad da kaba shai ngi la ai ka jingpyntip sha kine ki nongtrei ba lada don kano kano ka jingleh donbor ka jingpan pisa jong kine ki briew kiba nabar, pyntip sha ka seng bad ka seng kan shim ïa ki sienjam kiba tyngeh bad ngi la maham ruh ba lada une u briew um pynpoi re ïa ka pisa, na ka liang ka seng ngin buh da ka FIR bad hynrei na ka liang jong u ha ka dien ka jingwan mih ka jong ngi u la phah noh ïa ka pisa mynta ka sngi bad na ka liang ka seng ngi sngew ba kane ka la dei kawei ka sienjam kaba kine ki khynnah ngi la ïohi ïa ka dur kaba khuh samkhie kaba ka pisa kaba ki la trei shitom ka la wan phai biang sha ki, bad ngi kyrmen ruh ba nangne shakhmat ki paradoh parasnam jong ngi haba ki don kano kano kaba ki leit ban pan kam na kano kano ka jaka shuh lada ka don ka jingshah pan pisa ki dei ban pyntip sha ngi ka seng lane ban ai kino kino ki jingtip ha kino kino ki briew kiba don ïa ka jingsngewthuh ba kane ka rukom wad kam wad jam ym dei kaba phin shah pan ïa ka pisa lane ba phin thong da ka pisa. Katkum ka jingphla jong ki khynnah, kawei ki ong ba ki pan na ka bynta kaba uniform, wei pat ki ong ba ki pan na ka bynta kata ka jingdonkam jong kane ka agency napoh Guwahati. Hynrei ka jingphone jong ngi pat shapoh ba heh ki CEO jong kane ka agency u ong ba ngim don jingtip ei ei shaphang kane ka jingpan pisa jong uta u supervisor uba dei peit hangne. Te na kata ka daw ngin sa shim ïa ka sienjam kaba ngi ngin phah ïa u ba un pynphai noh ïa kane ka pisa sha kine ki paradoh parasnam kiba ma u hi u la pan ïa ka pisa. Te bad ka sabut kaba shai kaba ngi la phah sha phi ki media ïa ka transaction kaba kine ki khynnah ki la phah ïa ka pisa bad ka sabut kaba shai kaba ngin pyni sha phi ba une u dkhar lyngba ka jingwan jong ngi ban tuklar na ka liang jong ka seng u la pynphai noh ïa ka pisa mynta ka sngi hi sha kine ki khynnah. Namar ba ngi la don ka jingthmu ban wan hynrei katkum ka jingïoh jingtip jong ngi ba mynne mynstep u la mih na kane ka jaka. Te na kata ka daw na ka liang ka seng ngi la shu phone noh shapoh kane ka agency ba une u bar jylla um dei shuh ban trei, ban wan trei hangne hapoh NIT. Namar lada u wan trei ïoh lehse u dang mlien kum kine ki jait jingmlien ban ktah ïa ka pisa ïa kata ka jingïoh nong jong ki paradoh parasnam jong ngi kiba trei hangne hapoh. Ka jingsngew jong ngi ka seng haba ngi la phone shapoh ka agency, na ka liang ka agency ka la thied kti te bad na ka liang ka jong ngi te ngi la sngew ba ka dei ka buit shimet ka jong u namar ba u don ha ka kyrdan kaba heh kaba u bat ha kane ka agency, u bat kum u supervisor, na kata ka daw u shim kabu ha kane ka bynta. Namar ba na ka liang ka agency ka ai kata ka khubor ba kam don jingtip ei ei bad ka kloi ruh ban shim action ïa u ïa kaei kaba ngi ka seng ngi la dawa ba um dei shuh ban wan trei hangne hapoh. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in. Bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school, with friends, and a little bit of home. This is STEMS, our ride, our future.